Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kabalang Ublay Meghalaya bat Assam, kalatmu banteno da Convention Hall ha Nichols Bible College haso ringkam, kenang banhe kajaka ban penlongi kijingyalang, ringkat kijaka yang kali, kabangyam hadu shispa atali namar ka hall kabadan menta, kalong kabarin. Kani kajing terang banteno da Convention Hall, kade hadin balapa kajing kerpat show menteri rangba kajela ukanut ki sangma, balawan yuk jada kani kajaka hikai jong kinong puli, syapang kakam yalap il ktien jo Ublay, kabadan ha soring kam kabalalong manha ka henriu tarik unai tung arah jar apulai ban kershan gani ka hol na kabenta ka jingbet jingbyang ha ka kam hikai ha ka kenjaman siem bat ban hikai ha ka imlang ka salang habaya kran bu Reverend Dr. Binong Plo principal ka Nichols Roy Bible College ulai thu ba kani ka Convention Hall kanrung palat South Pa Angud bat kinu kiken hon kila banwan penong ni kijingalang kibatay ka imlang ka salang namar kani ka jaka kalong ka bapangan Bible College kabal ai kerteng Nichols Roy Bible College hang ni ha sorong kam la seng na ka benta ka nam ka burom jong Reverend Led JJM Nichols Roy Reverend JJM Nichols Roy lalong wen de kinong seng jong kabalang ka jong blay ha Meghalaya Assam ka ba headquarter ka di Kualapati dairu nongmi khamat dairu syakri ke jong blay ha ka jindai bakajing syakri ru ya ka ri berkaja bin riu la trai kum minister hagipor jong sarkar Assam la long ru ino yakit ha ka balang ha ka sinchar khadar ti ka judon kana ka jingu i jingai ke jong i ha ka jing dai bat ka jing tei ya ka ri bat ka jai bin riu lengba ki jihikai ki babha kabai ai gaji hikai lang ba kabalang but nakabenta manang kampan bha shu ya kata ka judon ka jing force new ka jong i bangin don ka jaka ban ai training ban ai gaji hikai ya ki kun samla ba kumta kabalang na ka jing alam dan ti ka jong blay layo ya ka ban sedang ya ka Bible School ka bagi ai kerteng ka Reverend JJM Nichols Roy Bible School ha Kualapati house name Siejar Khandai Spa Prapoar kabalayo ia kaban penkiu ka dansya ka Bible College kabala ai kerteng pat Nichols Roy Bible College bang iyo yang dekat jaka da kajing ai ngubha sebun mensim jong iweni gelong kami berang syuklat msyam senem ikong binola kharmujai nane na sorong kham ti ilayo ikaban ai ya kajing hikai shu ya ki kun samla ba kajing thmu kalong ba anda ba kilayo yang dekat training kin yo ya kaban late pat syaki balang ki jongki ba ki yo ban late ru syaka imlang ka salang na ka benta ban hikai syapang ka jing im ka babha ka jing im ka ban penbut nuksa ya ka jing hikai jong utrai jisu ka jing im ka ba ye i ka jing im ka ba ya map ka jing im ka ba khoj ka ba hak ka jing im ka babha ka jing im ka ba trishtom kum shi benta na ka benta ka jing te ya ka jai pen riu hi kum kinong India dikata ka de ka jing yu i jingai ki jong i late Reverend JJM Nichols Roy ka ba ka wen ki benta ki bang yo ban le kalong lengba ka jing seng ya ka Nichols Roy Bible College wangi la yo ban ra hang ne ha sorong kham na do snem Siejar Khandai Spa Khandai Pusan mentara snem ki baban pule ki don nyau pon reungut di nakani ki atali hostel ka bangi don ka wen nam ta ki samla kan the ka wen nam ta ki samla shinrang ngila ban shim hakaba kham aram ban shong ban sa kumba proposan ngut ti mentang la jan dap kata na mangi adon kumba nyu ko san nyu pun ngut ki nong pule ti ki nong pule pada ki wan na ki jalai ki pher nande na North East India dan ke por ki wan na po India na shatiro pan na ki we ki jaka teng yor ko wan na bari ki krem khang ya ka jeng khang na ka benta ki hukum kita haba ke don ke jing terang ban don hakum ke jaga ya ka ban yo ke jing kai telo bagi ni sistem ki bang leo ban pendep training lakum no la saus pa angot ki bala dep na ne ki bang leo ban ai training ki ban tre ha ki balang ha ka imlang ka salang ha ka ne ka jalla ka jungi ni ki jalla no East India bat kum jo ru ha ki bala poitre watsha bar jo ne ka India ro ta ki bang ai training ne ka de na ki bawan na ki balang kat ki bawan yang ki ban ki balang ro long hotel kom kada training ke jing wan Chief Minister
hang ne kedai shibenta haji sha ka kham kong san kedai na ka benta kene ken ka jing trei jong ka balang ka ba pensa nam ya iba joy ka bangi ai di Colsroy Bible College namar dah bangi syong kai kum tu bai thu khana bai kren shapang ka jinglong ba ka jing im jong i late reverend jim di Colsroy ngi i ba ka don ka jing sultanat hi ban ken mau ya ki longpa ya ki nosin shar khadar ki ba kumi ba joy ko bangi tip i dei i tai nong seng nong sendur ya ka district council ibala draft ru ha constitution ya ka 6 schedule ibala pendok senyang sipun nak benta kari India ti kemal yo skeu ke jing kren jing menne hang thi hall ngio iba kadon kata ka jing thrang nak liang chief minister ban yo ban don shishu kata ka jing day namar ngi hang ne ka kam ka bangi tre ka de ha ka bakut hi ka de nak benta ban tei ya ka long briu man briu ban tei ya ka jing long bapha ka jai ban riu jongi kum kin nong India nak benta ka jing pen bha ya nok nong ya ka ri hi brok we kijing don kam ke dang long shibun bhang ne namar bakat mang yai kapor nginang he kana ka institution ki jongi te ka ba don kam ker ki ke de kene ka ba ngia kren men ne ka de shapang ka jaka bandon ka kenja auditorium ne ka convention hall ka kenja ka jing ka ba kham he ka bang la ban ngiam lai spa san pheu hadu south pa ngot namakan ka hall ka bang don ka baret ti kalong ka stom yu ka ba inyo ya ka ban pediang kampun haba ki don kampun kon wan sya kini ki jingalang ki bukum kita ti hakane ka benta ka bai de ba ka auditorium don kam rangkat balkan wan ke kita ka bai khot ka retreat center ha ka ba kini ki paralok na ki balang ba pher organization ba pher ba kom de ni ki balang ru ba kwa ban wan chene ka jaka ka pangat ki jaka ka ba kham jingai na sor ba kin yo ya ka ban perlu di kapor ban ai ka kita ki kinja seminar ki workshop ki conference de kini ki benta ki yar rangkat kita ka retreat center bat kita ka auditorium ha ka bangin yo ban penbiang nam ta kita ki don kam ti nama ka jaka hande ka long ka ba he ni perkhat ba bahasan da jong kini ki yeng ngin sina ka parking space la kum no nam ta shi spa tel di ki kali tin baring i kata kalong pun kam hadu kata ban yo khabon ki breu dan kami ka jaka ban ye kali nak e ka bang yo sngew ya ka jing kren am tang jing kren ring yo sngew ya ka men sim ki joi ka jing ai jing kremen ban ka bai la kren kum tu ban ai men sim ngi ban ai ti kamon ke diang ban kersan ngidon ki jing ngai ba kan long ka jing ku kan ka jing wan jong cm kum kan ka jaka pi i ka jaka ba kham jingai na sor ko yo bagini perlok ki naki balang wa per naki organization per degi balang ru ki kwa ban ki cycling bor piton em jaga ha ka bangin yo ya ka ban sa bang yo ban don ki seminar bangin don ki ji kren ki ji salok degi ngej ba kan long sha ka ji ku ada yo boring location ka don ka library and research center ka bangin la tepsina ha ka ba la don degi ko jar ki ko di ba joy ngi bu hang tu ka library jung i hero ka bai ju ko ba ju pulem chua ka don hang ka library jung i ji sha ka jing stang kala don setang pandang pen bahan syu ba kata ka long ka ba dei ba nang pan bah syu haji de bata ban mi dak kot